Priang sobai pi kilong kemi kilong pa ki kun samla shinrang bat kentei hang ne poko bring nyau trap. Kini kadi ke ke bentah ke bangakwa ban kren ngakwa ban pensngau ngakwa ban wanra ha kejuk kepor ha kani kepor kalong ba ngayui ya kawai ka advertisement ke bala asar kulit hang ne po social media. Ka advertisement ke ba code application na benta kinong hikai school. Mo bat kat kum kani ka advertisement ngam kwa ban dapen pau than ya kerteng school ni ke jaka rei i bala yu i kintip kade he ai den rei janman kipor ban man ki jaka hi ke ju long kum ni kat kum kani ka advertisement ki qualification jong kita ki assistant teacher ki badon kam hang ni ki dei ki postgraduate mut ki master degree either MA, MSc, MCom, kadai kumta. Nang ta DLED pass, BEd pass. Batru experience balak don la kumno sistem haka kam hikai. Te no hikai komputer ru kumta hi don kam graduate jongka komputer. Henry kaba kam ngau lingo. But let's say ngalak ban ong ba hang ni keni kalak ban long kadau jong jing penduk mensim na benta ki samla pulih po bajala ka jongi ki ba yaksaj ban pulih sitom la ne ban tre sitom ban wan sakmat ki jing pulih namar ba ladakum kini ki kenja advertisement ki pajba la ne ki samla ki yo ban yo i kalak penduk mensim lupa ki beli orang penduk mensim lupa ki kadau hi kalong namar ba abang ipet je qualification ke badon kam hang ni ngila i sirkai la ima tang ba pet je ke jingsiu na benta kita ki master degree DLED plus BEd ngisno tu tang haga BE haga graduate ru la simpor laisnam plus saka MA postgraduate Arsnem lalong lupa sansnem plus saka BEd Arsnem tam lalong lupa haki nyausnem tam te kai kabanga ong bakta hang ni kalong namar ba watang ba lalit ya kata ka kerdan ka bakam he ru la puli daki nyausnem trasnem te menta plus sakata ka 1 year teaching experience kebadon kami ki experience ki bala kumnu la hikai sistem te henry ke jingsiu ke bapen i hani kalong san hajar ka te kene le se kala bandai kadau ban penhiar ya kapule putih ban penwan hatrai du ya kapule putih po ke jela ke jongi namar ba la khain po hadu kata ya ki samla pule jong ke jela da ke batrwa ki kam ki jam ke bapan ya ki qualification jong ki basir khai tang ba haba kedau ke jingsiu pat katno ke diau bat ke mensim ke jeu ila beno perkat postgraduate plus kita ki professional kurs ki jong ki kom ka BEd ke DLED plus sakata ke experience katno snem kila penlut ya kapor ke jongki ban pentebit bat ban pule jeliu hadu bakin yo ya kam tamba andala yo ya kam sana jar tengka teka eka jing kentu na kaliang jonga kalong ha kani kapor kibakum kini ka sorkar keladai ban ya kren ban ya tai ban ya thir bah ngisong thu le se kini kidai ki private sector mo ki hap kepo ke private sector lesi kita la bandai kita ki school shimet ki basiu hi ki riu shimet tang ba kala dai kapor ke sarkar ban snawa di kendon balada dai makna kita ki school lani ki institute shimet ru ba kala dai bandon laga jong ka jingbu dor na kaliang ka jong sarkaru khnang ba nem penduk mensim ya ki samla ki ba khmi lenti ban yo ke kam ka jam hadin bakila pendap kela tristem ya ke jing pule jongki bat khamtam baki yakun banwan syakmat ke jing pule
Badru ke kapor nakaliang jonga ngakwa ban kentu ke ni kapor kalong ba lada kini ki school kemla le se ban siu ha kata kador ke ba internet lane ha ke ban im kita ki no hikai ka sorkar kala dei ban khang no mardor ban pelat advertisement ki bakum kini lane kila ban suwat ha kanu kanur komru ya ki bakum kita namar ba ban pelat advertisement in public domains ban UI pat ba dei tang ba penduk mensim ya ki samla puli jong kejela henrei kathat ya kejela hi borok kawai ka penlong ya ki briu ki nong snong ha po kejela panong ba wat baterai kentaru ki im lakumno sipo hajar kat arajar sebenai tega ke jingmut banlit pulih pendap BA, pendap BEd, pendap MA lada terwa jing siwiki san hajar tengkah ribu hajar tengkah sebenai dai bangi kan po ya kakam ni buram ya kakam tang ba ka jing buram ya kakam hadu ba kakam kam buram syu wat ya kata ka qualification lani ya ka professional lani ka profession chong kita kisamla ki bala pentebit kerpang ila dia ha kata kakam lani ha kata kabenta